Tubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka District Tuberculosis Officer West Jinghikai Lembaga National Tuberculosis Elimination Program Hinin kasngi ka khatway tere unailar kala Pynlong ya ka Jingai Jinghikai bat Jinghikai hasurong ni street play Halor ka Jingma jong ka Jingpang TV ya kabala Pynlong hayaw lat rambai kabala yashim benta de kisamla puli BSW Women's College bat St. Edmunds College. Ya ka Jingai Jinghikai la Pynlong ru nakabenta ki kanhun self-help group ki bahab hapo ka Meghalaya State Rural Livelihood Society East Jinghikai District ya kabala Pynlong ha Community Hall dikhia west. Haba ay Jingkren kum kariu Jingpang ka Dr. EBV Lalu District Tuberculosis Officer West Jinghikai District. Kalaong ba ka Sarkar India lang ba menteri rang badu jongkari Narendra Modi. Kelas dang ya ka program kablatip kum ka National TB Elimination Program bat ka thong kalong banrat dengkhong ya ka Jingpang lakumnu house nem arajar arpausan. Kala batay ru Halor ka Jingklan bor bat ka Jingta jong ka Jingpang kabadai ka Jingpang ka bomne tanghau ni ka wei henry uwei unongpang usap riang hadu shipho hadu khat sangun bat tang hapo laisnem kala ban shim ya ka Jingimbriu lada kamdon ka Ïada ka babiang. Kala pentep bakinong pang TB ha is Jaintia but West Jinghikai kidan hadu news pa sa phulaingun kata house nem arhajar aphaway kat ba house nem arhajar aphawar nadu ubanai kalalangkon hadu menta kidan hadu sanspa phulaingun balada nu jor bat usnem ubalalen ka Jingpang TB kala kiu bha hau news nem kumta kala kentui ki pat ba baladan ka Jingshin ka jerho ka bane hadu arta yotam bat ki wei kidak Jingshitom kimdei ban Kensting henry ki dei ban let cheki jakates bekin yo ka Jingsumar ka bapaka bat ban pates yo ki don ka Jingpang TB khnang ban la ban te lakam ya ka Jing saphriang jongka. Hakani ka Jingai Jinghikai ladon lang kakong entry si karkamni State Coordinator uba penkre susngi District Program Coordinator kakong testa rembai Cluster Coordinator bat diles malai Cluster Coordinator Block Klerian kibana po ka Meghalaya State Rural Livelihood Society. Kajabla ka syong ka sa abat ka kami haying bat ka long ka kana ka pasmat basting bat ko mo sneng yala ka kami kong shmoy. Balik po po. Nanday na may nanta. Nanday na mo man ba? Ay po po. Hagaway kasli kajablo at kaperlong jang ka kakantiyaw kilaya na school. Ang sa oh, thank you. Ada pula itu rumah menin ailes. Oh, ada apa? Ngaruh ada. Đây thì rất vỏ thì chỉ tông đấy. Em khi là siêu thái. Chúng ta em như khi là yêu lấy con hả? Cần gì băng đấy. Em thì bằng ngắt thái bằng nhạc chát ta cả đâu. Sao? Thôi. Sa super sang simbay mo yo ba dan di pangkul mo sa po. Thôi. Ladon arte yo da ka jabra kam sniu khai. But kam la shu gam ne school na mar ka jingtwa. Kam kwa kam kanila kaya para lok na ro. Ka jabra ka gam ya ka jingtwa at net at sning. Kam gat mon nat sang bandang bandi ro. Em cái này là siêu thái. Có đi không có? Là siêu thái chứ mà tọt tụi nó. Em này là tọt nhiều. Yeah, tao chết vui khí. Em chỉ cho mình là siêu tọt tụi nó. Đây doctor EBV Lalu kami District Tuberculosis Officer Bapak ya ke West Jinghikai District kumjoro ya ke East Jinghikai District. Ka Jingban jongi minta kasih ban aya ke training ya kini ki
NGOs lahap apo ka MSRL kalong ba ngin kentu bat ban pensepriang ya ka kubor jong ka tuberculosis ya ka bangi ai ya ka training ba ngin pentip seki ya ka Jingpang TB UA ba pelong ya ka TB nanta ke ki dak kishin komno ka sapriang nanta ke ki lat bakin late test nanta ke ki jakas ba kin late test kumjoro ka ka jingdi dawai ka ba kila ban di na ki sub center na ki PHC na ki CHC pat ki hospital nanta pat ba kin la ban di dawai tikna kanang ba kan ka Jingpang kanang pensepriang seki waipan markat kum bangitip ba ka Jingpang TB kaya bit na way brew siya way brew but haka chisnem uway unong pang tibi ubapang ula ban penbet hado sipo ne khat rewngot ki brew te ka Jingpang tibi kadai ka ba la ban sumar bat bala ban pengkoy da ki dawai ka dachin ki bala biang ki bala ai da ka sarkar ba ki brew kim dan kam ban siu ane ban tiet ki dai ki ba yo makna lem da don kam ban siu pisa kumjoro ya ki test da ki let sya ki jaka private da si ki la ban siu hado khat san spa lai hajar da ka daw hangi pat ki don ki test ki barem ki ba ki ong lamba ki new technology ki ba ni la ban test ki klem da siu pisa ki nong pang tibi ha po is jaintia bat west jaintia ki don hado new spa rapo Nyospa sapulai ngun nang ta house name arjar apuway kat ba house name arjar apua nado berai January hado mentasi ngidon hado sanspa prapulai badangi compare baru te house name ngatrai ka nang kiu tika jingkiu jingki cases menta ngilap ba lamba ki jing ki strategy bengile ki bagi let sikiyeng ki sem ban let sim ya kini ki kerkha na ki brew ki badon ni ki dak kishin bangila bantes seki takadaw ni yo ya kini ki cases lay menshwa pade ni shu up baki ki brew kin wan sha ki PHC CHC jongi lane segi jaka ba ngi test de ngim de yo ha lay menta ka jing lek wat jongi segi yeng kesem jongki kala ya rap shibun bat ngila yo iki case bat ngi tharai ki dang bun ro ki case kumbangi ong ki undetected case ki bangim pat la ban detect mar bangim pat yo ban cover ya ka district hi bro ko way kat kum badai ni dai ban cover hado 95% na ka population ndre mentaro ngidang yai sekmat ban yele ikini ki active case finding bangin la ban wat ikini ki nong pang tibi ikini ki snem nilai I kala khamduna kutu baki ong ka stigmatization ne discrimination namar baki brew kila khamso tho dalam ba kini ki awareness bengi ai ro ki brew kila nang so tho bat ke kila so tho shibun bat kimda sngo than namar nyele ban pen so tho iki ba ka Jingpang TB le ka dai ka ba ngila ban penjem ban penkoi da ka badi do wai tikna tingim dan kam ban ting ban ayu mo da ka daw ki brew kila stang so tho te kila khamduna hooi dang don hi ki yeng kisem ki ba kato kat ni ki badang khen ba ki ong let's say le rain ban batai ki briuro bangi pang tibi mo ki kwa ban tim ki dang bori takadaw don kapor be ki lek no sigi private hospital kumbalek sa Shillong mo kam tam nang ni na joy ki don ki balek ki bam kwa ba ngintip nrengi slap pada teng teng da kila wandi ni ki private hospital da kimla shu ban siu ba kila atip be ki pang tibi ki sastang banwan phai su ka program bat ki ong bangin wandi na ka program jongpi ba namar ngimla ban siu pisasyo ki don kum kitaro te ngatharai ba suki lemba ki awareness bangila ban ai athai kan yarap bat ngidang don kam sibun ki awareness mandang pensothu su ki brew bangim dai ban khenpo lene bangin taj iki na ki society na ka imlang salang namar ba katibi ka dai ka Jingpang ka bangila ban pengkot mo kam dai kumbaga ong kiwai pat ki Jingpang ki ba ngimla ban sumar kum kini ki por ngi so ban ai kublei ya ka MSRL S ka ba
la don rengkat bangi haka training ka bangi don po juai hagi blok baro bat mentak singi la ban yai chikiwe ki blok ho oi ngila dep po West Giant Hill bat mentak singi don po East Giant Hill man pendep hakane ka blok po cleared blok te ka Meghalaya State Rural Livelihood State Society kala irap shibun da lada ni la ban pensepriang ya kene ka khubor bat lempa jongki kin screen bat kin test ya ki brio ki badon ya kin ki dak kishin ki bangi ong ki 4S ba kin wan chakman bat kin pha ki ba kin test hapdeng ki members jongki lene ha ki ba jan yeng jan sem jongki khnang ba ngin la ban rat dang khong ne ban penduna ya kin ki nongpang tb nang ba kasnong ka thau jongi kan long ka snong ka ba khia krat bat ngin yo ya ka jingkoi ka jingkhia ka ba pura namar ka jingkoi jingkhia ka dei ka spa ba ka ba nila ban yo ha ka ni ka perthei anrei omdon bala ban im lada ngil don ka jingpang tibi ne kino ka jingpang ka wanra ka jing sosi ha gi yeng ki sem ta ka daw da ka ba ni snok ti lang bat ki NGO ki self help group jongki na tharai won sisem ka sngi ngin la ban weng ya ka ni ka jingpang bat ngila ban penduna bat rat dang khong ya ka ta ka daw ngin ya ti lang bat ki bangin la ban weng ya ka ni ka jingpang na ka snong ka thau jungi